Kawei ka jingjia aksiden kaba shyrkhei mynta ka sngi Panitola Byrnihat uwei diengbah ula khyllem bat ban ya kawei ka auto rickshaw kaba iaid lynti kynta bajur bhau lapbah ubala ther kylleng ki jaka mynta ka sngi haduh ba iwei heprit iladu no syndon ya la ka jingim bat ngut kiwei pat kila mynsaw. Kate ka jingjia kala ja mynta ka sngi hakapor khandai duna ay step hakaba uwei diengbah ula kheny bat hap bet hapdeng surok bat ban ya kate ka auto rickshaw kabala praphom bat hakate ka jingjia iwei heprit ilaklat no hashen bat ngut kiwei pat kibala tip kerteng kum Iawis Syiem snem Stillful Marwein snem bat Praksah Sangma ubadei unongnya kate ka auto rickshaw kibala mynsaw bala penkit no eki Byrnihat PHC na kebenta ban ai jing sumareki na kaliang ki pulit ke Byrnihat da ka jing yarap lang ki patba kilala ban weng no ya utei dieng bala kelon na kate ke jaka layu jing tip ru ya shibun kiwei ki jingjia aksiden hasurok ba national highway na mar ka jing ther lapbah mene ka stem हम लोग का पावर में